Di kapur kalau biang ingi ke ba ngin syakri ke ni kapur ke ni kanok pha jong ke ni kesengi bat ngi ngoi ke ban priang ngi phi kum ki viewers ke ba syai ai man si mingi kum ka balang man su hang ni da ka jing pet ke jong phi bat da ka jing subscribe ke jong phi ke ni ka channel ngiu i ba kum ka balang ngiyo e ka man si ya ka ban nang le ya kum kini ki online service langba jong ka balang ho ngitip ba hapdeng jong ni u pandemic bang ngitip baro COVID-19 ngi lahap ya ban shim ya kum kini ki senjam hag ba ngi hap ban shikri u blai langba ki online service ti kane kam sham la khanglat ingi kum ki khon jong ka balang bat kum ki bangai ba kadang don kalat ingi ladang inang ya kaban penon kam ngasngoro panai kublai ya ka science and technology ya ka ba ngilai la kumni ban le ya kini ban penlong ya kini gejing syukri gejongi bakan long kumni kumangila menta di ngasngoro ya kaban ai kublai ya ka balang hi ka ba la ya kaban penwanra ya kini gejingmut hangi kum gajing sang samla hagaba ngila e gaban le ye kan ka online service ngasngoro gaban ai khulai ki sound system ki niki videography ngasngoro ban ai khulai phi ka jingla ka jong phi bandor kalam pat ka balang ti ka balang kala ye gaban penmi ye kom kan ka online service ti haswa bangin ya shkplang tangin ye duai ka ni Ngiwana kamat jomi ko try, hakani ko nok pai jong kani kesngi. Ngiu I ka kuti ka baklan ka jong maya. Ka badon ka lambat ngi kum ka jing sang samla ko try. Bar hakum kani ka puar ablai aswa yi bangin sedang yi kani ka jing shikri ka jong ngi. Ngi kmet ngi kamat jomi ko try bam singob ha. Man ai bor ngi. Baki e ki bangin yo e ka ban pendep hakani ka nok pai jong kani kesngi. Bakin long ki ba pedang hun. Haga khat ke jing snai ke jong ko try don ka lambar ki kenta baro ke bangin sependap haga ne kapur ya kini baro ngapan ngapetip mengeduai haga kerteng gunung penim jong Jesus Christ amen ti haga ne kapur shwa bangin ya shiprang ngasngoro e gaban ai kublai ya ki khun samla jong ka balang ki bala penkre ya ka jing ya ka jirwai ka jong ki ka special number ke jongki di ngasngoro ban penpau ka burom syo bulai ya ke general kalam ke jongu lembat nga hakum ke ni kapur ya ke bangala ban don ka lem ke ni kapur ya ke ban sam ban bet ya ke kubur na ke ketin ke jongu bulai klem da perslam ya kapur ngin ya khaman ngin ya ruai menta da ke jingruai KHB ke ban number saus pa henriu ke jingruai KHB ke nembar ke basaus pa Henry. Jing ai kadap yang ya aba jing ting kiban syajan jong ngawan naga popo pelai do jong ga usan jing ai kadap yang Jing
Te kagadipat kapur nginyo ya ka special number na kajinga seng samla jong kabalang ya kaba kila penkre ya sngop haban khot iki shinish khmat bakin ai ya ka special number ka jongki Tinga ngoi ka ban ai khlei kini ki samla jong ka balang ye kini ki jingruai ka babang ka biki ai kini ka por hapdeng jongi ka bapet ka mau yi shapang ka ying ne ka jongi ka badon shatei shabam jukut tu ublai unang kerkhui phi kum ka jinge seng samla jong ka balang ba phenangla ye ka ban ai
ya kajing syukri kajong pi ya ubelai hakanuma kanu kapor ba ubelai ukhot ya pi kum kajing aseng sama jong kapalang te menta ngin poino sikawai kabanta kata ya kabangin yo snow ya tin kajong ubelai klem dapat slam klem da shim ya kapor ngin ya syai syakhamat ya kaban snow ayu kaktin kajong ubelai kadon ban kren hapreng jongi hakum kani kapur kaktin kajong ubelai ya kabang akwa ya kaba ngin ya puson lang hakani kapur kadai naka shithi kabaar kajong Petros kelanong kabalai kadkhot kabakhat phara kikintian kiba ongkum ni henrei tu pinang roy hakajing ai bat kajingtip ya utrai bat unong penim jongi u Yesus Kristus hau to unlong kaburam mentaru ban haduk kesengi kabom jukut ru amen tungin ya duai ngiwan sechisian kutuai hakikat ban hakislak jat ki bakut ki jome ngiwan ya kaban pan ya kabur na mi kutuai hoy mi yu iyo na syukri ubarit ujome ubayeng hakan ka khlemat ya kaban yeng ya kaban sam ya ketien ka jome hapreng jong upai lang viewers ubapai ya kan ka YouTube channel jong ka balang mensu hang ni atrai ai bak ye ki ba makwa ya ban kuren hakum kan ka por kutrai nga kerpat ya me ban snobha ban pensyai ke jumut ke berkat ke jungi baki ke ketien ka jong me ka don ban kren bakan long ka jikerku nagabanta ka jonga shimet batagabanta ka jongi ki ba yo snow ya kan ka ketien ka jong me kutrai shim ya usyakri ubarit ujong me penkentang yu ai baki ki bami nak syentur ke jong u bakin long dak kabur ke jong man si maku jong shim ya kan ka por ka ya kan ka por ku trai pendon kam ya ka kat kum kamon ka bakoi ke jong ya kini ki barok ngi pan ngi petip ngi doai ha ka kerteng unong penemu jong yu Yesus Kristus amen tikum tu ke mga pulih naga ketien ke jong belai naga gospel naga shithi ke baar ke jong Petros kalanong ke balai ke dekat ke bakat pra kani ke shithi ke baar ke jong Simon Petros ke de ke wai na ke shithi ke ba ai men si mingi kum ki khun Kristan u Petros ukuran syapang kani ke jingai ke jong uplai bat ke jingkai ke basisha bat ke jingai ne kata ke jingtip ke jongi syapang u Yesus Kristus ki para banget ki badon hakapernam hakatu kapor ka ba Petros utho ya kane ka shithi ki long ki brio ki ba mat ya ki jing ha ki jing em ka jongki ki long ki brio ki badu ya ki jingker khu ki ba kanja man sim badru ki badu ya ka jingker khu ki ba kanja belai om tang kata badru kilong ki brio ki ba sya ya lam bakla haki jing hikai ki babakla na kita kinong hikai ki babakla ne kinong hikai lamler ne kita ki false teachers na kata kadaw la pelong ya usiman Petros bantho ya kan ne ka shithi ka baar ka jongu ban ai men sim ya kini ki parabanget ki badon ha ka pernam ha ka tu ka po lengkot ngine pe syapang u Petros ya ka kerteng Petros pila ban syam habaro ki gospel lani kata ka bagi ong ka synoptic gospel u Petros uday uwe na kinongtong dokha ha Galili kasnong ka jong u Petros kaday na Bethsaida kaba ha Galili Yones lenong ke banungkong dekat ke basau pusau ulong ru uwe na kisenran banungkong jong u Jesu ubala syakot banlong omsyu unong tong dok kha henrei unong tong briu Lukas san Shipo uderu ukon jong u Jona Yones arhuwe katsan ka kerteng ke bupura ka jong u Simon Petros kawan nakaktin Hebrew Simeon Henry
lakam itu bahai ke kerteng ke jong Petrus dei haka ketin Greek kum Simon ne haka ketin haka ba ngi kum ki kasih pada ngi khot yu Simon baru ulayo ya ke kerteng Petrus haka ketin Greek ne kepa haka ketin Aramai kabamut rock ne uta umau siang na ujisu hadien ba ulalong unong bur ubapura jong ujisu Matius kat riu kat pra Useman Petrus umdalong uta ubriu ubanang ubastan udai uba illiterate henry nadu ba ubut ya ujisu ulayo ya kijinghikai na ujisu bat naki para senran bat ulalong uwe naki apostol ubala bantok bantar ni uta uba kiong u educate person kumbang yo I ba ula penmi ya artli ki shithi ki jong u haka testament ka batmai ti nakani kalanong bat nakani ka khot ka banga puli hang ni ka phang pedeng ka banga kwa e ka ba pasat hapdeng jongi ka ni ka por la ni bangit puson ha ka ni ka por kadai ka tu ka kantin ka baong to phinnang roi ha ka jingai e bat ka jingtip ya utrai to phinnang roi ha ka jingai e bat ka jingtip ya utrai haswa bangin ya shikmat tongin ye pet khendiat kai ka ni ka jingmut ne kai ka ni ka phang ka ni ka kantin ka kwa ban kren hapdeng jongi kum ki bangai haba ngapet ye ka ni ka kantin ka baong to phinnang roi ha ka jingai e bat ka jingtip ya utrai ka pen phalang ha ki jingmut ki chiperkhat ki jonga ban mi artuli ki jingkeli ka benengkong ka dei kai kata ka jingai e ka jong utrai ne kata ka grace of God ka baar pat kai kata ka jingtip ya utrai ne kata ka knowledge about God tungin ye pe ye kini ka benengkong tumbang aong mentan gajing ai e utrai ne ka grace of God kamad ayu kata ka jing ai e utrai habangi kren sepang ka jing ai e ngila ban batai ka hakibabun kirukom ai e tang bahang ni pat nginye kren sepang kata ka jing ai e om shu kita ki jing ai e ki babun rukom henrei nginye kren sepang ka jing ai e ka bakanja blai kani ka jing ai e ka thau ne ka kedau ya ka jingker khu ne kita ka jing ai sngopa ki jingle bha ublai yangi ki briu ki ba nging kum ki briu ngimla ban thau ya kita ha ka jing im ka jongi kata kamut ka jing isn ai bat ka jing e ublai yangi ki khun ben riu kanuk sa kum habangi dap habangi biang ngiju aingu ne ngiju duai ya ublai haki jing duai ki jongi dah kabangi aingu I uba ulakurku ulakurdo yangi lene ulakurku ulakurdo ya ka jing im ka jongi haki babun ki banta gum hakayo kakot kadap upendap ya ki jing don kam ki jongi nadu kabam kadi kakop kasam upen jingai na kita ki jingpang ki jing stom na ki ying kasam ka jongi uai ya ka jingkman ha ka ying kasam ka jongi kum ta ter kini baro kide kita ki jingai e ne kita ki grace of God hang ne pade kum no pat ngin yo ne priang ya kita ya ka ne ka jingai e ka bakan jablai ne kita ka jingkerku na ublai banyo ne priang ya kita ka jingai e ublai ka dei tang da ka bangin long kibriu kiba kongu ne kiba burom ne kita kiba nyokor ya ka ktien ublai ladang I pek nuksa hang ni naka ktien ka jong ublai naka bible ngila ban yu I ya ka nuksa ya ka naka jing em ka jong unoa bat u abraham ki kongu ya ublai bat ki yo pediang ya ki jing ai e kiba ki kimla shu ban nyo ha ka jing em ka jong ki ka balong ka jing ai e ka badap biang kajong utrai Genesis enrio khat ar arpuar khandai iwe nyo
Bat nakaju ke kitab Genesis kelenong ke baar puar ke dekat ke bakhandai kelenong ke baar puar ke dekat ke bakhandai haduk khat khandai. Hang tu ngiyo i bakum ke kata ke jingai ke ba u Noah bat u Abraham ki pediang nala ukunran. Ke baar ka jingtip ya utrai ne kata ke knowledge about God. Kaipat kata ke jingtip ya utrai ni kata ke knowledge about God. Ngatarai baru na pereng jongi ki bapet hakani kapur ki bayok sngowi hakani ka kubur hakani kapur. Ladang ngakeli ya kani ka jingkeli. Ublay baru nangi ngila ya kaban jubab wat ki balong Kristan ni kita ki bampat long Kristan ki tiplot ya ublay. Hanrei hang nengi pe bakum no ngitip ya ublay. Hatu ngiyo i ya tau ublay ubangi syakri ubangi ngai. Hanrei ngitip ya ublay lengba jong ki kam ki ba ule hang ni hasla jong ni keperthai. Genesis iwe hadu life we ngiyo i kitu ke jing thau ki ba ublay uthau. But ka ba proof ya kata ke jing don ke jong ublay. Henry kini kadai kata ka rukom tip ka jongi sepang ke existence of God dan kata ka jingdon ka jong ublay hang ni hasla jong ne perthai. Henry kini ka baar ka mat ka baar ka bang kwa ya ka ban phalang hapreng jongi menta kadai ya kata ka existence of God. Henry ngin ya kren sepang ka jingtip ya ni ya kata ka kam bat ya kata ka jinghekai ka jong ublay. Ladangi pe na kasiti upol syakinong Kolosai kalanong kabanengkong kadekot kabasipau kaba ongkum ni. Bapinyat kumadai biang ya utrai ya kaban persngau bha baro. Dakaba seiso haka jingle babha baro bat dakaba nangroy haka jingtip ya ublay. Kom juru nagasiti kabaar ka jong u Simon Petrus kalanong kabadengkong kadekot kabaar kabalay kabaongkum ni. Tolong baan penman bon hapi ya ka jingai bat ya ka jingsuk ha kaba itu ya ublay bat ya ujisu uba utrai jongi. Kini ki artli ki dekot ki kedausai ya ka ju ka jingmot kaba ka jingtep bat ka jing itu ka jongi ya ublay bat ya utrai Jesu ubalong utrai jongi. Te kani pat te hang ni kami pat ka jingkeli bakum no ngintip bat ngi itu ya uta ublay lene ya Jesu Kristus uba utrai ujongi. Hato kata ka jing itu ka jongi ya ublay bat ya Jesu uba utrai ujongi. Kamdei langba ki kam bat ka jing ka jong Jesu Kristus kiba ule man ba udang don hakani keperthai. Ladang ipek syaki kamba ki jong Jesu. Nadu kajing penkelawan ya ke kajing psa ya ki san hajar ngut. Kajing be ya ki ksoi nakamet jong ki ba prabangai. Hadu ki kampen kia. Bat ke bapen ya kibalayap hatu umday ublay. Habangi paipat syaki jing hikai ki jong Jesu ladangi puli na katesman ke batmai sibun ba ki jing hikai ke bangi yo lengba Jesu kanuksa kum na ka jing hikai halor ulum katkum ke gospel ke jong Matius nadu kelenong ke banengkong nadu kelenong ke basan hadu kelenong ke banriu. Ngisyam ba Jesu uhikai syapang ka jingsuk bat ka jingsisa. Kamelu uhikai ru syapang ka jingsai. Uhikai ru ingi kumno bangin ikinong syun. Uhikai ingi syapang ka hukum bakumno ngin bot ya ka hukum. Bat kum ta ter hang tu ngiu i hakani kalonong ngiu i ba uhikai Jesu ihikai ngi sibun kita kijing hikai bakum nongin haya kata kajing to babha. Hatu kini kidei kimdei kita kikam
kikam lani kita kijing hikai ki babha ki jong uji sukres ki bapent kena ya kata kijing itu kijongi ba ulong ublai om tang kini henrei bangin tip kampnya syapang ublai bat uji su uba utrai ujongi kadang don kam yangi bangin pulie kampnya ya kaktin kajong ublai baru ban buat ya kijing hikai uji su haman nak kasngi ha kajing im kajongi kenang bangin long kita kibriu kibala ban ong ba itu kiba itu ya utrai bat unong penim jongi uji sukres habangi peit na kini ki artli ki mat haneng kani ka kren ni ka yasrim kumnu hakini ka juk ka bangi em hakini ki singi kiba menta nyu ilang ba kani kapang dan nilang ba kani kalanong kadakot kabalong ka siti ka baar ka jong Simon Petros kini ki kintin ki kren hak itu ki parabanget ki badon hak itu kapor namar ba u Petros uyo i ya ki Kristan ki bala sya yalam bakla hak kita ki jingai ki babakla na kita ki nohekai ki babakla ki balong ki false teachers yu iba langba kini ki langba kani kedekot yu iba ka penlong ya u Petros ya u Simon Petros ban tho ban ai man sim ya kini ki Kristan ki badon hakani kapur langba jok kani kedekot te nakata kadaw kani kaktiin kalong kaktiin ka ba aiman sim ya kini ki Kristan ki badan hakatu kapur namar kila du ya kata ka jingai ka bakan jablai ki du ya kita ka jing hikai bar ki jing tip ya ka ba pura ya ublai ti khnang bakin light na kita ki baro u Petros utho ya kani ka kantin ban pentik na ya ki bahato kajing em kajongki kam syukut tang hang tu lane kam don lat syu dakum wei henrei u Petros upli kan ka lat yaki bakin yo i bakumno bakin tip ya utrai bat u Jesu ba ulong unong pen em ujongki badru hakajuk por ba u hikai ki bakumno kin pediang ya kita kajing ai ka bakan jabalai hakajing em kajongki teladagi papat akan kajing em kajongi kumanga ong meneba kam daya per bat katai kajing em kabaki em kini ki Kristan hakapor jong u Petros hate hapo Kapernaum ngiru ngi hakini kisngi bat hakini kijuk kebangi em manta bun nangi ombaro andre bun nangi ngidu ya kajing ai kibakan jablai hakajing em kajongi ngi jingai lane ngi du ya kata ka jingtip ka jongi syapang jong ublai ha ka jing em ka jongi balai banga ong ta namar ba ka jing em ka jongi bun sin ngila sya elam makala ha ka jing em ka jongi ha ka ne ka perthai ladang i pet ka jing ya pat ka jing ya pra ladang i phai ha ka niam klem da kren yi kiwe pat ki jek niam re ladang i phai hakaniam Kristan kajongi ngisem balang ba kijing hikai babakla jong kinong yalam la banong kimi sibun kijing ya pait kijing ya pra hakawai kaniam tang da kijing bakla kijing yalam kita kinong yalam balai kimi kini ki bangi ong kiniam tit ne kita ki mushroom churches hakane kari ka bai ke jongi hatu amdai kata ka jing yalam bakla ka bapen mi ka bapen long ye kini lam da dai kum ta ngam tharai ba kini ki babun ki jai niam ken mi Presbyterian Catholic balang ublai Church of God kum ta ter balai kini kimi hatu amdai kata kajing ya pher kajing mut
kajing perkat kajong ki. Hato lada amdai kata kajing ya per kajing ngot kajing perkat ngam tharai ba kan don bon kiniam hakawai hakajing ya uwei ublai. Ladang ipek kenuk sawat tang hapok kisnong ki thau ki bangi don. Dang don te artli ki balang. Lani artli ki yeng mani yishkri ngaklam da jer kanu ka jait niam. Handrai kanu kaniam. Ngidang lapte bakidon artli ki yeng mani nakawai kaniam. Hatu omdai kata kajing ya pai kajing ya pra. Klam da ong ye kitu bala penkha mo kumo kita nat balang lani kita ki bak ki penkha ka branch. Handrai na kajing ya per jingmut kiba penmi ya ki kum kita ngiyoi baki exist hakini kisngi bar hakini kijuk kijongi namar baki la sya yalam bakala ti nginom kren sepang ki kita kiba buon su hanrei ladang ikren sepang kajing kiu jong ka science and technology kaba penlong yingi ma kumni kumangi yo ya ban sim ya kini ka kabu da kajing start jong ka science and technology ngil yo ya kani kalan ban yero ban syakri yo boleh kumni online dia ladang ipek ya kajing kiu ka jong ka science and technology ngimla asyupan batai kabala ngila badong it's too much na kajimut kaje perkat ka jong ngi kibriu tangba ha kajing kiu ka jong ka ngayo i ha kajing yo i ka jong amarwai kadon ke plus point but ke minus point ke bamut kajing kerku bat kajing du nong larang ikren ya kajing yo nong hoi ngipei kani ke science and technology ka pensuk yangi hake babun ki banta tang syusyong haying ngila yo lut ya pertai barok kawai handai larang ikren pat chakawai kaliang ya negative side ka jongka ngiu iba kani kadai kawai naki atir kejong soitan kaba ula ya kaban pengop yangi kum kikun lani kum ki para banget ho ngiu i shisha bakalong kajingirku hanrei tang manalor kata kaba yalam bakalapat ingi kum ki banget kadaihi kani ka science and technology hakini kisngi bat hakini kijuk ke bangi ementa balai nga ong kumta ngin supet kanuk sa tang nakaliang jong ke internet ngilap baladangi baklaban search nengi baklaban klik kala yalam yangi sya ka ba ngimut ne ngim kwa bantip ne ngim kwa banpait leng ba jong kita ki arts ki babun ki baharukom balai nga penmi ya kani namar ngayo i ba hakini ke juk ke bangi ementa ki khonret ki jongi ki ba bun nangi ki penlut ya ki por ya kapor ka bakordor ka jongki ha kani ke smartphone ngi kum ki kimi ki pa marsen sedang ki khon ki jongi ya ban he ban san tang shudap henriu banai ngila sedang ban iPhone bakin pek ya ka phone mentalai ke pertai jong ke pandemik online classes ki kena student kinong pulih ngiu i ke online classes ki bampat dai ban yo ya ke smartphone ro ki layabat lot ibadang khat ar khat lai snam mai pa ngakwa ya ke mobile phone namar ngadon ya ke online class ladang don ladang pimpen yo ya ke mobile phone nganom tre ban late school hoy ladang gi perkhat hakawai kaliang nagabanta kajing start ka jongki ngi hap ye kaban ai handrai ngim tip shalan det pade ba ki don ki jingma ki ba up lang ba jong ne ka fu balai ngi along kumne kemau ki por balalai ki bompat don kani ka mobile phone mo ka bangira kiti ki balong ki smartphone ngim patju kham danang bha ban thok handrai nadu kapor bawan kani ka smartphone ngilaya nang lot ya ka ban thok kham tam le hakajing april hakajing late nanti ka jongi shibu manta nuksa ngan up yanu
hang ni nga ong pidon hang no nga la kham slam nga ap ye pi hang ni inong jubab inong kumno iba keren phone nga sibuk mantai dang don hakalenti na shilong sa juwai lani na shilong sa mansu sa ni sibuk iba dang mi na shilong idang ong ila ong nga nga la jan poi nga la poi hapuryang ni nga la poi hane hamuk kondur pi kani ka mobile ka jingdon jong kani mobile phone ladang ni bakla man pendon kam ya ka pentron bat ka pendu ya kata ka jinglong ka jing ka basila ka jongi kam tam lay ngin i tang hang ta ya kata ka jing start jong ka science and technology ngin pe ya ko pat ka banta ka badai sapang une pandemic ubar persir yang ni COVID-19 dang stang te ngiu i kan mau yu doktor Sailo ma balayo ban mat nongkok kan mau ka jing knyu ka chong ye ka tu kapor bahadu kata-kata ngi tieng wat ban tep nene ban thang ye ka met ka jong u doktor ki babun ki persya han repet menta kajia kumno ka bangile yo i don covid syu dadai bayo positif na hospital dadai baki declare positif ki bahayeng lekin ong dadai positif ru ai bet ngin sim bet ngin pediang bet ya kamet ngin le ngin pendep ya kan yam kurukom ngin tep hi mangi ya utai bayo positif PUE ya ke difference ke jingkela ha ketu kapur jong u doktor Sailo hadu katu handre hakani kapur pade kalong kum ni menta ngi kendu perlok ki balayo positif ru ngi miateng su ngi laya kedong ngi laya lang ngi laya bam lang tingam tip su kani ka perthai jong u pandemik kayalam kan yalam shanu yangi kum ki bangai ngi pe da ka jingdon ka jong u ngidon arteli ke banta hakacing im kejongi kebangi yo pediang nadu ba uwan uni pandemic kumbanga ong kumbaka ya hi ke science and technology kadon ke positive side but ke negative side ngini pe shwai ka negative side kejing effect kejong uni pandemic COVID-19 ngi iba ula perki win ya kene ke partai baru kawai ula penting ula pensir ula pensmi yang ikut ke partai baru kawai om tang hangi hapori India hanre partai baru kawai bala pentut ru om tang ya ke partai hanre pentut ru ya ke kamai ke kaji ke jongi kibriu om tang ya uberiu spa hanre wat ya ubaduk ru kala pentut hakal yang kumno bangin ya kamai kaji ulak hanglat ingi kum ke bangai om tang yangi ki kristan relap ladangi pai si ki babun ki jait niam ulah pendek ya karukom syakri blai ka jongi bangim yo syu ya ka ban yelum lang kamtam uni pandemik ulah long sisa uta udeng penkiang ubaklan lani ubakrau na ka banta ki baduk ki barangli habaruk ki liang ki badai ladangi keren naduk kamet pat mensim ulah pentroin haduk kata-kata. Day kata ke kita ki negative side nini ki jingta ke jong uni COVID-19. Dengan ni pat kandiat ngini pai pat saya kata positive side ke jong uni COVID-19. Ladangi pai ha ke jing emet sisa nga ong ba kalong sisa ka jing du nong ka bakrao ya ka jing em ka jong ikibriu handai ladangi pai pat ka jing em ka bakan jaman sim hang taru kadan 2 points positive but negative point plus point but minus point ngala manong namar balai banga ungumta ngiu i nadu bakhang kerdep ya ki yang maneh kini ki benai kita yo balalai sedien kai pade ka basngu tenat kabangan ya tu epi haki babun ki yang kristan kai kasur ka bangi osngo kata kadai ka jinga seng duai balai banga ongkum ta ngala experience bat ngalalap wat tang haki jaka ka bangsa
haka koloni ke bangasa ngiu iba ka jingkiu jong ka jinga sang yeng jong ki banget kala kiu kala bun ba kata ka plus point hang ta kibam juk snobang ban kiu sayang mani kibam juk snow tenat ban syakri boleh hayang mani hanre lang ba covid dah kene ka jing penlong ko jong ki ya kene ka jinga sang duai hayang ngiu iba kilaya long ki brio ki ba smart ban ya shim banta ha kene ka jing sang duai ka ba ki penlong ha ki yeng ki sem ka jong ki brio lane kita ki dekat kristan ki bam pat yo ya kalat ya ka ban long kita ki nong yalam ki lalong ki nong yalam ha ka jing sang ki bam juyo lat ya ka ban shim banta hayang mani ki la yo ya ka takalat ya ka ban shim ha ki yeng ki sem ki jong ki ban long ki nong yalam ban long ki nong puli ki nong duai ban long ki nong kurku penwai baru ban long kita ki nong slok naga ktien ka jong balai ha ki yeng ki sem ki jong ki hatu amdai ka long ka jing kurku ha ka jing em ka jong ki hatu shisha kam dai ka jing kurku ya ka jing em ka bakan chaman sim ka jong ki ngasngo kumbangan ong ba imat kene ka jing wan jong une pandemic kalong ka ka bapan kendet ya ka jing em ka bakan chaman sim ka jong ki nakawai ka liang ngasngo ban ong kublai sibun pandemic palawan ya ka ban pen kendet ya ka jing em ka bakan chaman sim ka jong ki gum ki bangai ladang ye keren sepang ka jing yalam babakla kidon sibon ba kita ki jing batai ki ba ngila ban ai nuksa hanrei ka por kam sha ingi ban keren buon sepang kita ki e hanrei te haswai ka bangan syong langba jong ka ne ka pang lane langba jong ka ne ka lanong ka dekot shisha nga ong happy baladangi kwa banlong shisha kita ki ban ya ha ka jingai bat banlong kita ki bat tip yo try ki bat tip bat ki bat kenmau baka don kam yangi banlong kita ki briu daswa bangan syong lengba jong kene ka phang ka bang ngilap keren hang ni lengba jong kene ka khot jong lengba jong kene ka lanong shisha nga ong apila dangi kwa banlong kita ki briu ki banyo ban priang ya kata kejing ai ke bakan cabalai baru banlong kita ki briu ki batip ya utrai ke badon kam yangi banle henrei tangkawe kata kaba ngin ken mau baka badon kam yangi banlong ki briu ki bakongu ya ka ktien ka jong ublai kumba unowa batu Abraham ki kongu ya utrai ha ka jing ya lenti jong ka jing em ka jong ki bat ngi yo iru baki yo pediang ya kita ka jing ai bat ya kita ki jing ku ki bakar hai ki jong ublai ha ka jing em ka jong ki baru ngi yo i ba lamda ki tip ya utrai lamda dei ba ki tip ya utrai kim yo ya ka ban pediang ya kini ka jing ku bat ki jing ai ki jong ublai di kamon kasa kasyong hanga bat hangi ya ka ngin jin hatu ladangi sngow bangi latolot kata ka jinget ka jongi ngi la tolot lene ngi la du kita ki jing ai ke bukan chaplai kane ka khubor ka khot yang abat yangi bangin phai sha ublai bangin phai sha ka ktien ka jong ublai bahatu shisha ladang adu ngakerdup lana nga do ikini kijingai ha ka jingem ka jonga ladang amat ya kijing ha ka jingem ka jonga kum kibri lene kum ubri kapor ka khot ingi bangin phai ki khamat ke bakan jamar sim ka jong isha ublai ngakan mau ka we ka khot ka bakan ka ktin ka jong ublai na ka gospel ka jong Matius kalanong ka bandrio ka khot ka balai phulai ka ba ongkom ni ladangi kwa banyo mat ya ka jingur ku ka jing em ka jongi ladangi kwa banyo ya ka yeng songne ka jongi ka babam cukut kumakini ki samla mene ki ladep ya ka ban ruai kane kalanong mat ka khot ka paknamau ingi ka ba ongkum ni
Henry pinyawat shwa ya kahima ublay bat ya kahok chung. Te ya kini ki e baro an sa ailang tam hapi. Nga ai ya kini kalat hanga bat hangi. Nga pli kini kalat bangin jit marway. Bahato bakum kano kata kajing im ngin jit ya kajing im kabangin tip ya utray. Ubalong uji sukres unang penemo jongi. Ngin pediang ya kita kajing ai ke bakan cablay ne. Ngin ya ha kajing start kajongi kum kibriu. Ngin le kat bangimon ne ngin le ya ke kaba kajing mot kajongi kum kibriu kaya lam yengi. Kamon kasyong hanga bat hangi banjit. Ubalay un kurku nagabanta kaburong kajongu. Amen. Tika por kalabiang yengi hagabang ini penuai no ia dengan jeng sikri kajongi. Dengan sngo ia kaban aingu ia ubalay ia kajinor kalem kajongu. Ba ngiyo iba da kajing don kalem kajongu. Ngilala ban pendep ia kenika program kajongi kum kabalang. Ngilala ia kaban pendep ia kenika online service kajongi. Ti ngisnguru ban ai kublay nang mata kenika kubur ka ublay ula ai padeng jongi. Bangin ya puson hala kajong kajing em kajongi. Ublay un kerku yang i baro ke biyo sngo ia kenika kubur ka ktien kajong ublay. Klem dapat slam ya kapur mentangin po no syakawe ke benta kata bangin penuai no ia kenika jing sikri kajongi. Tangin pendem hagijing duai. Kumne sasisian ke turai ngiwan haki selajat ke bakhuit ke jome. Bat ngi penpau ke berom ke bakrau shime ke turai. Bamila ai hangi ya kanika kubur na kaktin ke jome. Kabak pen kemau yangi. Bahato ladangi du ya kajing ai ya kajing em ke jongi. Lani ladangi duna kata kajing tep ke jongi. Syapang ke jong me ublay ubaim. Kanika kubur kalong kabur nak bata kajing em ke batolot ke jongi ke turai. Ban kershan ya kajing em ke senjar ke jongi. Hatu sisa ladangi kwa ya kajing ai kijong me ha kajing em ke jongi. Ngin day ban wat ya kaktien ke jong me. Bat kumba kaktien ke jong me kapun kan mau ingi. Bangin wat shwai ke hima ke jong me. Bat ya kita ki ngin pediang ha kajing em ke jongi. Bat ru kumju ngin yo ya kata ka yeng bat shong ne hang tu haneng ka bamela pun krek nak bata ke jongi. Mangangai scam ku try man kerkui kini ki jing pendep ke jongi. Hagane klemat hagane no pa jong kene kesengi. Bakin long kita ke pedeng hun haga ket ke jing sen ke jong me ku try. Bar ka bawai no jong kene ke jing sikri ke jongi. To ai ba ke jing ai ke brap yang ke brap kerhai ke jong Jesus Christ bo try jongi. Ke jing it ba ke jong boleh pa na bom sikut ke bom sikut. Ka jing don rakalem ke jing ai boit ke jing ai man siem ke jong man siem ku. Kini lai ke jikerku kin don ka lembat ni kum ke balang kum ke jinga seng samla jong ke balang mensu hang ne try. Bat kini ki lai ke jikerku kin don ka lem bat kitu ke bayo sngow kan ka kentien kan ka kubor ka ktien ka samai ku try. Bat kini ki ju ke jikerku ki don ka lem bat ki syakri ke jong me ki badan hakeleng slak jong ne ka pertai. Nadu menta syaduk ki artaba bom jikun. Amen.